Roi Trai, shisien pat nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba donbor ka jong U Jisu. Phi la ong ïa nga kong, hapoh Mairang ngi kwah ïa ka number phone, ngi kwah ïa ka dawai ban pynjah ñiuhlieh, don ruh kiba kwah ki dawai pynmih shñiuh, lane u henna pynsangeh jinghap, lane ka dawai jah ktha, lane ki dawai bapher bapher kiba ngi pynmih. Te shim une u number phone, phi lah ban phone ïa ngi bah. Te sa phone beit ha ine i bah. Te phin sa ïoh ka shampoo, ka sabon, powder ïong, u henna, ka umphniang pynjah ñiuhlieh, ka umphniang mih shñiuh. Te kine ki dawai ki jong ngi phi lah ban ïoh na Nongstoiñ ruh, na Nongpoh, na Mawryngkneng, na Khliehriat, na Jowai, na Motphran, na Sohra. Te kumta hi na Nongstoiñ phi lah ban ïoh ïa kine ki dawai. Te lada phi tah thikna ïa kane ka dawai ñiuhlieh em, ka ïarap bha, te kane ka dawai pynmih shñiuh ruh ka ïarap bha, te kane ka dawai jah ktha ruh ka ïarap bha. Te lada phi leh thikna em, kane ka umphniang ñiuhlieh nga la peit thuh hynriew hynñiew bnai la ïoh khiah, lada phi leh thikna kein. Lada phi tah beit saw sien shi taïew lane man ka sngi katu ka umphniang pynjah ñiuhlieh, shi sien shi taïew u henna bad u powder ïong. Te lada phi pyndonkam beit da kitu ki shampoo ki jong ngi, stet bha ba phin ïoh khiah. Te lada phi pyndonkam da kiwei kiwei ki shampoo ruh long hi tangba ka kham slem. Te da phi pyndonkam da kine ki jong ngi pat ka kham bha kane. Te da dei pat kitu ki briew kiba da tah ïa kane ka umphniang ñiuhlieh jong ngi phi sngew ba u eh u shñiuh jong phi. Te dei u shñiuh jong phi hi phi lah ban ïathuh ïa nga, ngan pynleh kyrpang da kawei re namar ki don ar ngut lai ngut kiba ong kong u shñiuh jong nga nga sngew ba u eh, katba kiba bun pat ki ong kong u shñiuh jong nga u jem, te u shñiuh jong nga ruh u jem pat phi ithuh hi um eh re. Te ïa kine pat kiba kim ïarap re da katu ba ïatah paidbah nga pynleh kyrpang namar ki don ki jait shñiuh phi kiba kham long eh kumtu, te nga pynleh kyrpang kumtu. Te ki ïa shim tang ar sien lai sien da katu. Hadien pat da la jem u shñiuh ki la shim beit da kane hi kaba ïatah paidbah kein, te nga pynleh kyrpang kein kumtu. Te phi lah ban shim ïa kine ki dawai, kine ki dawai ki ïarap shisha hi. Te ynda phi la ïoh ïa ka jingkhiah kaba pura pat ne em, lada dei shaphang u ban mih shñiuh ne shaphang kan pynjah ñiuhlieh ne. Te namar ba ka khlieh ka donkam umphniang beit ne em. Te ha jaka phin tah man ka sngi lane saw sien shi taïew ne em, phi tah noh tang shi sien shi taïew kein. Te ka mut phi la khiah syndon shi junom. Tangba kynmaw barabor ha ka por ba ïoh soh maleng ïaleh ban bam beit ar tylli shi sngi. Da phi thait ban ktha shu phon hynriew tylli, pynlong shi pela, dih lai sien shi taïew. Te dih tang ha ka por ba ïoh soh maleng hi. Te ka mut ynda phi la dap 100 snem ruh phin ym mih ñiuhlieh shuh hi re. Namar ba hooid ka ktien jong U Blei ka ong u ñiuhlieh u dei ka burom ïa ki tymmen, hynrei ka ktien jong U Blei ka ong ruh ba ngin samla kum ka pukni. Te lada U Blei u shem sngewbha ngin ïa samla sah bad ngin ïa bha briew bad met bad mynsiem bad u shñiuh jong ngi ruh un ïong beit. Namar don hi kine kiba la tymmen bha ba wan shim dawai shñiuh hangne. Te u shñiuh jong i em u duna tangba tang iwei ñiuhlieh ruh um pat don, ta ruh ka rta jong i la 80 tam. Te namar kata, ngi baroh ngin ïa ïoh u ñiuh khlieh uba samla sah. Te kane ka umphniang ka ïarap ban pynjrong kloi ïa u shñiuh ruh. Te une u henna u ïarap ban pynsangeh ïa ka jinghap ruh. Te phi i u shñiuh jong nga mynta u la jrong kumne namar ba mynta saw bnai nga la khap katto, mutdur phi saw bnai katne jrong phi. Jrong bha hi em. Te tah da ka jingngeit, pule Baibl bha, duwai bha, rwai bha, leh ka mon ka jong U Blei. Hapdeng ki jingtynjuh kiba bun jait hynrei phin ïoh mad shibun bha ka jingkyrkhu, phin ïoh beit kane ka jingjop. Te sa peit ki jinghikai kiba nga ju pyllait na kawei ka por sha kawei ka por lyngba kane ka YouTube channel ka jong nga. Phin ïoh shibun bha ki jingmyntoi. Te U Blei ka jingsuk un ïoh ban kyrkhu ïa phi lang baroh. Ïaroh ïa U Trai. Te ka jaka kaba nga kynduh briew ka dei hadien ïingmane Presbyterian Sadew, 11 haduh 5 baje. Sngi Nyngkong, Sngi Balang, Sngi Palei, Sngi Saitjam. Phi lah ban ïakynduh ïa nga. Te phi lah ban ïakynduh ïa nga na ka bynta ba phi wan shim dawai lane phi lah ban ïakynduh ïa nga phi donkam jingduwai. Te ki don kiba ong ïa nga phi shim bai duwai katno, te ngam ju shim pisa re haba ki briew ki wan phah duwai, hynrei kiba don ka dohnud ban ai ki thep hi ha katu poh jaka ba la buh jingainguh, ki thep 10, 20 ne 100, 200, don pat ki bym don lad hi re, kim thep hi re 10 ruh, ym ju lei lei re. Phi wan, nga kloi ban duwai na bynta jong phi. Te ka pisa wat ju khuslai re, lada phi ai ruh phi ai sha U Blei, lada phim ai ruh ba phim don, ym ju lei lei re, wat ju lehraiñ re. Phi lah ban wan ïakynduh ïa nga ha kano kano ka sngi kaba nga la dep buh kumne, lait noh tang shi ba ar sngi Thohdieng bad sngi U Trai. To U Blei ka jingsuk un ïoh ban kyrkhu ïa phi lang baroh, ïaroh ïa U Trai.